ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga. Nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa U Trai Kynrad uba la ai ïa ngi ïa ka bor met bor phad, kaba koit kaba khiah, khnang ba ngin lah ban leh ïa kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi. Bad kumjuh nga ai khublei ruh ïa u para jong nga, u Shemphang Khongtani, uba don ryngkat bad nga. Te kane ka sngi kaba mynta ka long beit ba ngi na ka seng Wiar Ummuiñ Foundation ngi don kata ka jingthmu ban leit kynduh ïa i Hybrid iba na ka shnong Nongwen. Namar hato ka sien ba nyngkong ngi khlem ïoh ban ai ei ei ei. Hynrei mynta da ka jingïarap jong ki paidbah ngi la ïoh ban lum ma katto katne ka pisa bad ngi thmu ruh ban poi noh ha kti jong i, shibit ynda ngi la poi sa ai ïa i. Khublei shibun. Mynta ngi la poi ha kane ka RB Guest House kaba don ha Latarriwan. Bad ka jingthmu jong ngi mynta shuwa ka long beit ban leit sha Ri Wai, ban leit kynduh ïa i Bah Molin. Khnang ba i Bah Molin in leit ïalam ïa ngi sha Nongwet, sha ban ïa i khynnah iba shah ktah ha kane ka jingpang klongsnam. Nga la don bad i Bah Molin. Bad mynta nga kwah ban pyntip ïa phi mo ki paidbah ba na ka liang jong i Bah Molin Khongkrom, kumba i la send ïa kawei ka dur sha nga, nga la i ba i la ïoh ban ïarap ïa i Hybrid iba shong ha ka shnong Nongwet. Mo. Bad mynta nga kwah ban ïoh ïa i mo ba in pynshai halor kata mo. Namar Bah Molin ruh i dei uwei member jong ka Wiar Ummuiñ Foundation. Bad kumba ïathuh ïa nga i la bun ki briew kiba i la ïoh ban ïarap lyngba jong i bad lyngba jong ka Wiar Ummuiñ Foundation. Te mynta ngan ai lad ïa i shuwa, shuwa ba ngin leit ban ai jingïarap shane sha Nongwet. Hynrei bad i Hybrid iba matlah. Te mynta ngan ïoh shuwa ka jingpynshai bad phin ïoh ka jingshai na i Bah Molin. Mo, kaei kaba dep leh hangne ha shnong jong i, ha Ri Wai lane wat sha Nongwet lane shabar jong ka shnong Nongwet Ri Wai ruh. Mo. Te khublei babu ba la pynlait por khnang phin hiar khnang shadei shane ban ïada sha Nongwet, ban ïada sha Nongwet. Na bynta ban ïa ai jingïarap ïa ki khynnah iba don ka jingduna ha ka liang ki khmat. Te na ka liang jong nga ruh katno nga sngew sarong bad katno nga sngewkmen ban ïakynduh paralok kum phi. Namar lyngba ma phi ruh nga nang ïoh mynsiem shuh shuh ban leh ïa kiei kiei ki kam kiba bha. Bad na ka liang jong nga ruh ha ki por barit nga la leh ki kam ban ïarap hapdeng ka imlang sahlang. Wat ym dei ki pisa ruh da ka bor met, wat ym dei da ka bor met ruh da ki tiar bam ki tiar dih. Ym dei tang hangne hapoh shnong Ri Wai, ym dei tang hapoh shnong Nongwet, khamtam wat shabar jong kane ka Meghalaya ruh. Namar kaei kaba nga pyrkhat ha ka mynsiem jong nga ka long para mynsiem. Namar para mynsiem kordor ngi donkam ban ïarap markylliang phi. Ka mut haba dei bad ngi, haba dei bad na Nongwet mo, ito ba ngi la ïoh ban ri video shisien. Te ka mut phi la ïoh ban leit mih ha mynno? Nga la bakla kine ki taïew nga la dep wan mih, nga la dep ai ruh bapli kat i jingïarap ai bor barit phi, na ka liang jong nga. Na ka liang jong nga shimet nga la dep ai i bor barit katba nga la sngewthuh. Balei nga wan hangne ha Ri Wai ban ring ine i video sha ban leit ïa sha Nongwet mo. Ba ki paidbah ki lah ban kylli balei ne ka Wiar Ummuiñ kam lah ban ai jingïarap direct sha Nongwet. Balei kan wan shuwa hangne. Hynrei ka daw ka long ba nga ruh nga kwah ban pynpaw shen paidbah ïa kaei ka kam kaba i Bah Molin i la noh synñiang sha ka imlang sahlang. I shisha ba i Bah Molin i dei iwei na pdeng ki nongshong shnong jong ka shnong Ri Wai iba lah beit ban ïarap haba ki nongshong shnong ki pan jingïarap ïa i. Te nga ruh nga da sngewkmen shisha bad hangne nga kwah ruh pynshai khnang ba kan ym don kata ka ïa ma ka jingartatien haba dei kane ka Weight Rymmuiñ Foundation. Nga ïathuh hok ïa phi Bah Molin namar phi ruh phi dei u executive member jong ka Weight Rymmuiñ Foundation. Ka pisa kaba ngi la ïoh ban lum hadien ba ngi la ring ïa ka video, ka video na Wahlyngkhat bad na i kong ba shong ha Wahlyngkhat i Sunita bad ine i Hybrid. Ka pisa ka poi shi 16,000 tang. Tang ba ngi pat ngi hap ban divide. Ngim lah ban ai lut namar mynta nga shong sha Wahlyngkhat ruh nga leit ai arsien. Mo nga la kiew hiar sha Shillong ruh arsien. Te don sa iwei i bah iba nga ïarap mane. Te mynta lei ngin ai lei, ngin leit ai lei sa sha ine i ïa u kein. Sha ine i Hybrid kein ban wet. Namar ngam kwah sha ba ki paidbah ki ïarap ïa ngi katba kin tip pat ïa ka jingmih mo, ïa ki artatien man o ba kane ka Weight Rymmuiñ Foundation kaba pynïaid da u Restone Khongtani, kaba leh da u Molin Khongkrom, ka long kata ka seng kaba jakhlia kaba pyrkhat tang ïa lade. Hynrei nga ïathuh ïa phi ba ngim don kum kata. Haduh mynta ngi wan shane ruh ngim ïoh nong ka bai kali ma ka bai petrol ngi lut hi, hynrei ngim kheiñ ïa kata. Te kaei kaba ngi kwah beit, kwah beit ka long beit ban leh kaba bha tam. Nga don bad i Bah Molin nga sngewsarong ba nga la ïoh ïa ka lad ban ïathuh ïa i haba dei bad ka jingtrei jong ngi khnang ba i ruh in shai. Namar une u briew u la trei haduh katne bad kam don jingeh ïa ngi, kam don jingeh ïa nga ba nga pynshai ïa kaei ka kam kaba ngi leh. Mo, bad nga ngeit skhem ruh i Bah Molin i nang tur shaphrang haba dei ka kam kaba i ju leh barabor mo. Te nga kyrmen skhem Bah Molin ba lada don mano mano na pdeng nongshong shnong kiba kwah ban ïatreilang bad kiba kwah ban ïoh jingïarap na kane ka Weight Rymmuiñ, ngi kloi beit ban wan. Mo, hadien ba ki la sngewthuh ba kam don ka jingkhang lane ka jingeh haba dei bad jingmut mynta bad kane ka bad ka ïing ka sem jong ki. Hato ki pdiang sngewbha ne em ïa ngi ba ngin wan. Da ka long mynta ngin ki shnong jong ka Nongwet, Ri Wai lane Mawlynnong, katba dei ngi shnong ba don ha ka thaiñ ngi kloi beit ban wan. Mo, ngim don kata ka jingpyrkhat shiliang. Lane ka jingpyrkhat ba dei tang kata ka shnong ne tang kata, hynrei ha ngi ka long beit kumjuh. Ka long beit kumjuh. Kino kino nongshong shnong kiba kloi ban ïoh, ban kyrpad ne ban khot ïa ngi, ngi kloi beit ban wan. Te mynta shuwa ba nga leit shatei ruh nga buh biang ka jingduwai mo. I Bah Molin nga da sngewkmen shisha namar ba nga i ba une u briew u dei uba phylla. Ha ka sien kaba nyngkong ba nga ïakynduh nga i shisha ba une u briew u dei uba janai bad uba lah ban shaniah. Namar ba ki kam ki jam hi jong u kiba batai kham jam. Kumjuh, namar ba kumba long hi mynta shane ngan ïathuh ïa phi ba kine ki kam ki jam kiba ngi trei hangne kiba ngi lah ban poi shane ka dei beit lyngba jong i Bah Molin. Bad nga kyrmen skhem Bah Molin ïa phi ruh ba U Blei un don ryngkat bad phi. Kumjuh ïa phi ruh. Mo. Khnang ba phin nang biang kamai kajih. Hooid ngi dei ki briew ba duna hynrei kaei kaba ngi sngewtynnat pat ka long ba U Blei u ai ngi ka bor met bor phad ba koit ba khiah. Mo. Ka jingmut ba kat kaba koit ba khiah. Bad kata hi ba kongsan ïa ngi ba ngin lah ban leh barabor ha i bor barit mo. Kat kaba ngi kot bor mo. Ba ngi la ïeh. Ba ngi la ïeh mo. Te nangne ngin trai nangne trai ka bha ba ngin leit noh sha Nongwet ban ïakynduh ïa i Hybrid. Bad nga kyrpad ïa i Bah Molin ba hadien ba i poi, hadien ba i poi hangne ha Nongwet. Ynda ngi la rung hangne ha ïing jong i Kong Prida Kong Lano. Ngin buh kawei ka jingduwai. Nga sngewthuh ba ban rah ka jingkmen ha kano kano ka longïing. Ym dei tang kane ka, tang ka spah ka phew. Tang ka spah ka phew. Hynrei mo ka jingduwai dei kongsan mo. Namar kata ngi sngewthuh hi ba ngi donkam hi ban ai ka burom sha U Blei Trai Kynrad. Kaei kaei kiba ngi la leh, kaei kaei kiba nga ne phi ngi la leh, ym dei da ka bor ma nga ma phi. Kaba kongsan tam ka dei ka U Blei Trai Kynrad na jrong phi. Uba tynrai lynti ïa ngi ha kano ka lynti ba ngin ïaid, ha kano ka lynti ba ngin leh. Donkam hi ka jingduwai. To nga ruh nga duwai Bah Molin ba na ka, ba U Trai Kynrad un don ryngkat bad ka team jong ngi hangne baroh mo. Khnang ba ngin lah ban leh kaba bha tam ha i sahlang. Mat ïa ba ki paidbah kin ong ba kane ka seng ka long ba kumta kumne. Une u Bah Mulin u long mo, u long ba kumta, u Restone u long ba kumta, hynrei kaei kaba ngi la ïaid ngi sngewthuh. Ba ngi la ïaid ba bha. Ban kyrmen skhem ba ki paidbah bad kiba ïeit ïa ngi kin nang ïa kyrshan shuh shuh. Bad kin nang lah ban ïarap ïa ngi ha ka rukom khnang ba ngin lah ban pynjanai ïa ka kam kaba ngi trei. Te mynta ngin leit miet mo, Mulin. Mynta ngi la don hangne ha shnong Nongwei. Bad shuwa ba ngin ïoh ban ai sngewbha mo ïa i Hybrid. I Bah Phylla mo, kyrteng phi i Bah Phylla mo, kyrteng ma phi? Ha? Mana? Kyrteng ïa phi Phylla Khyllonok. Te nga kyrpad ïa i Bah Mulin ba in buh ka jingduwai ïa i Hybrid, ïa phi Phylla Khyllonok. Na ka liang jong nga ruh, katno nga sngew dap da ka jingkmen haba don bad lang mynta shisien bad ine i Hybrid ba ïeit. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei ban ai ei. Na ka liang jong nga nga kwah ban buh tang ka jingduwai. Mo. Mana mo? Dah, duwai mo. A Blei sa shisien pat kane ka mat ko mata. Nga ainguh ïa me ta dei ka jingpynïaid ba por ba ka jong me a Blei. Mynta ka jingpynïaid ngi dang leh kiei kiei kiba bha ka jingim jong ngi. To ai bor me Trai Kynrad. To pynïaid me Trai Kynrad ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Khamtam Kynrad, ïa ine i Hybrid ba don ha pdeng ka jingduna khmat. To ïohi me Trai, to kyrkhu me Trai. To wat la i long kumne Trai, to ai bor me Trai. Kaei kaei ba me leh, ngi shaniah skhem da ka jingtip ka bor ba ka jong me a Blei. Sa shisien pat shuwa da ka jingduwai a Blei. Shim me Trai kane, pyndonkam me Trai ine i Hybrid. Leh me kaei kaei kaba khla ka jingim ka jong i Trai. Nga shaniah ha ka jingïaid ba stad jong me a Blei Trai. Nga ainguh ha ka kyrteng jong me. Kyrpad rit nga dem ha khmat jong me Trai. Kyrpad ba. Te peit. Ai ba hi mei ma, ai ngi, ai sngewbha ma. Ine ba lum me. Ai phi ma. Ai pat hi mei phi ma. Shim ba da pisa phi ma. Saban ne? Ba, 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 ngai sene. Apa sene? Ngai sene. Ba, ba, pisa ma. Ya. Ne, ne.